Iba tina lingdo ibadai Briew ibadon Jingduna haki Dkhot met ila pensyai mentakasngi baki don kaptu kat niki Jingeh balai Iakynduh daki Briew kibadon Jingduna haki Dkhot met hakapor Thoh yaki Eksamin bat kiwe ki tes ila banjur ru ba kawai naki Jingeh jongki kalong ba kimdon kinong yarap ki babiang ban penpule yaki Jingkeli bat ban Thoh yaki jubab. Iba tina Iakynduh bashibun naki kimtip hangno banbu yaki punctuation marks kumki quotation colon bat semicolon. Haka shiti kerpat jong i shakinong penyat yaki Eksamin Iakynduh ya baru ki skul la kadai jong ka sorkar neki riu shimet ban pentikna baki nong yarap ki dei banlong ki bala tebet pura kamtam haka bayadai bat kajing pule bat kaban Thoh bayaki ni ki Jingkeli bat ki dei ru ki banang ya ka core computer banyarap na ka benta ki Briew ki badon Jingduna haki Dkhot met ni ha bandi ya khun ya kum gini ki exam ni don kam banjalam ya uscribe kumut ude unong yarap jungi ban yarap ban penpule lem ya ki Jingkeli lani ban Thoh ya ki jubab jungi hakapor exam haba ki mut ban Thoh ya kum gini ki exam ki habwat ya unong yarap jungki ubanlong kham hapo ya ka kerdan pule jongki hendai ka Jingeh hangni kalong ba bun sin ngila amat na kapor ba ngimla ban yo bet uta unong yarap jungi uba kum na kaliang ka exam center kidon kam mentangin ya pet ya ka jingman